Ka jingkyrkhu Blei id ye phi baro ki probangait ba id jong ka Balang ka jong Blei na ka benta jong phi ki prakristan but ki loki jor baro nga I Blei Easter Sunday ye phi ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong trai Jisu ubala sha ubala yap halo jong ka ding phana Calvary la tep you but ha ka sngi ka balai ula mi pat yero yo trai menta pin yo snel ye ka Khubor na ka ktien ka jong Blei ka ba kren shapang ka bor jong ka jing mipat ka jong u Jesus Christ, the power of his resurrection. Pai bat nga na ka ktien ka jong Blei kat kum ka shithi ka jong Paul Shaki nong room ka lanong ka ba pra bat ka dukot ka ba katway ka Bible kong Henry lada umen sim jong uta u bala pen mi pat yo Jisu na ki bayap u shong sa hapo jong pi uta u bala pen mi pat ya u Chris na ki bayap un penlong imro yakita ki met bayap jong pi dauta umen sim jong u ba shong sa hapo jong pi the power of his resurrection. The Bible kong not by might nor by power but by my spirit says the Lord of hosts. Om de gabor, Henry do men sim janga ong utrai kipat. Kam day ka bor briu, balapan mi pat yo Jisu. Kam day ka but briu, balapan mi pat yo Jisu. Day ka bor umen sim bukhud jong ublay. Baru Paul apostol wang, lada umen sim jong uta, ubalapan mi pat yo Jisu. Ushong hapo jonga bat jong fi, un ay boro yangi, bangin longkin nong job hagajing shakri yo trai kamat ka beningkong the resurrection power lane ka bor jong ka jing mipat ka jong trai Jisu kapen kediano ya ka bor jong ka jing yap Pilabanong hagano gurukom, tongin ya pai na ktien ka jung Blei, hagane ka por ka bamenta, ngi shem ladapin pule, ngi shem ya kane ka jing shisha, ba hagido ki por ya ki breu ki bayap, la sop, la spine ya ki, but la ta da ki jing ta, ki ba iubi, na ka benta jong ka met jong kito ki breu ki bayap. Nado kle hadu kijat lakalan lanela sop yaki daga jan but yakita ki jan ngong kita ki jan jong ka jingyap namarday tang yaki briu ki balayap la sop la spine hagdo gurukom nakabenta jong Lazarus ro la le kumta u Jisu ong yakini ki ktien yo Lazarus larpikan mau ong lose him and let him go. Loose him and let him go. Paladyo. Launo yagdu ki jan jong ka jingyap. Launo yagdu ki jan kiba ki breu kila sop kila spine yo. Namar gitu ki jan kim day nakabenta jong ubreu ubaim. Kadon kaway kabawan hagaman sim ka janga kabong. The clothes of death has no association with a living man. Kiniki jan jong ka jingyap kim don benta roem baru briu ubaim. Haga juga por nga kwaban ong hapi haga nega por ka bamenta haga por ka bo Jisu umen sem jong Blei ula wan how Jisu. But on daw man sem jong Blei la wan how Jisu haga porbo don haga jingtia yap hapo jong ka jingtep kitu ki jan baro kila dkot kitu ki jan baro kila hapno nga khot yapi hagane ga por ga bamanta ki lokki jor ki probanget ki bait how trai Jisu let's say kini ki jan jong ka jingyap piong pastor ki ki jan jong ka jingyap kini ki jan jong ka jingyap ki de ki jingle bayap jonga jong pi ki jingle bayap ki de ki jingle jong ka pop kala balong ka pop tok ka pop shukor ka pop aurea kala balong ka no ka jaj pop ka ba pipile ka ba mod la sop la spine la
te yangi dakini ki jain jong ka jingyap, but the good news ka khubor ka baba ka banga kwaban ong happy hagane ka por ka bamenta kalong baka bor jong ka jingmi pat ka jungu trai jisu kan ben kot ye ki bor jong ka pop ki bala sop ki bala spine ye pi hagane ka por ka bamenta. Some of you who are watching me today, don't pring jong pi ki ba peg yanga hagane ka por ka ba menta nga snoto hakadono da ka man sem ba pila shate shakhom haki bor ke jong baman. But the good news of Easter Sunday ka khubor ka baba jong ka Easter Sunday kalong u Jisu on palay Lord yapi hagane ka por ka ba menta da ka bor ka jing mi pat ka jong. Glory be to God. Let's say dona pring jong fi hadin ka ka khubor ngin yo banduay karpang na kabanta jong fi but pilaro ban pa ye ki prayer request ki jong fi kom ka balang bat ki shakri ka jong trai kin yo banduay na kabanta jong fi. Kamat kabaar, the resurrection power. Lane kata ka bor, jong ka jing mi pat ka jong utray, Jisu, ka pen ken ria no, ya umaw ubala ban pait. Nga bu haga kantin pareng, the resurrection power remove the breakable stone. Pilaban kali pastor, what do you mean? Haba piyong breakable stone. Ngitip ya gane ka jing shisha. Une umaw ubala set. Ya ka jing kang jong ka jing tep ka jong utray Jisu ulong ubahe. Ulong ubakia. Hoj ngam tip kat no kilo kat no ton. Henry nga shubo let's say udon shiton. Kabamut umaw ubakia but ka jingkia ga jongo ladangi kren way but arngot kibreu kinamla ban remove kinamla ban pen ken ria yo ka jingklan jong kibreu katno ngam tip katno ngot kila ban pen ken ria yo. But sakaway ka bang Hashem nganito yefi ba une umaw uday umaw ubala ban pait. Ngap hai kene ka khubor ba phin yo ya kene ka mat bat ba phin tip ya ka bor jong ka jing mi pat ka jong utray Jisu. Habang ang breakable stone kabumut une uma ula banpat henry nga ay ngu yo Blei ba une umau balakang nagabenta jong kataka jaka kabalabo ya kamet ka jong Jesus Christ la banset ya unbreakable rock of salvation and his name is Jesus. Jesus has risen, praise the Lord. Hagane ka por ka bamenta dona pring jong fi ki ba pek yagane ka Khubor Easter Sunday nga kwaban khod ya fi let's say ka jing ya lenti jong fi ka kia ka do no jong fi ka jing ben jong ki jing but ki jing janjar kumba kia kumbar ben une umau jing kang jong ka jing tep ka jong utray Jisu henry nga don ya ka Khubor ba sem ba ko jong Blei un pentalon un weng no yagiti ki jing ki ba pipi don hagadonod but hagaman sim ga jongfi but nga kwa ban ong ye fi kumne lada kabor jong ka jing mi pat ka jong utray Jisu kala ban pen kan ria no yo ne mau ba kia ba berben kane ka bor ka jing mi pat ka jong utray Jisu kala ban pen kan ria ye ki jing haga jing ka jong pi hallelujah lada don ka no ka Khubor ka banga kwa ban khot ye ki banget ka banga kwa ban khot ye ki loki jor ka de kata ba ka bor jong ka jing mi pat ka jong utray Jisu kan pen kedia ye ki bor jong ka jing haga jing ka jong pi hallelujah hallelujah kamat kabalai the resurrection power of Jesus Christ lane ka bor jong ka jing mi pat ka jong utray Jisu ka wanrah lane ngala banong it brings the revelation of Jesus Christ. Kabor jong ka jing mi pat ka jongu kapen pau
Yau hangi. Hagane ka por ka bamenta. Pilabanong hagano gurukom pastor. The power of His resurrection. Kabor ka jing mipat ka jungu ka penpao. Yagadur ka jungu kres. Haga jingim ka jongi. Kadon ka way ka jing to ka baong kumne. The confusion vanished as the resurrected Christ first appeared to Mary Magdalene, then to some other women and to the disciples. That was the revelation of Jesus Christ. Hadin ka jing mi pat ka jungu daga bor ka jungu mensim bako jungu Blei ulapau haka Mary Magdalene. Ulapau ro haki way ki kante but ulapau ro haki senran ki jungu kabamot upen pau yalade haki breu ki jungu hadin ka jing mi pat. The same I believe Jesus Christ will reveal Himself to you today. Because I strongly believe with all of my heart, bakaday ka mon ka jungu ban pen pau yalade hanga but happy. And what a joy ka jingrai shemen sim sanspa propaway kong o nga sliang ban yoi markmat yu Jisu. O nga sliang ban yoi markmat yu Jisu. Nga duay bahagaway gasngi ngin sa yoi yau markmat. Kumba kini kikintay hagadu kipor kisenran kijongu kilayo iyo hadin kajing mipat kajongu. Do you want to see Jesus Christ? Pikwaban yo iyo Jesus Christ hagajing im kajong pi. Hagado ka context u Jisu upen pau yalade kumbaulong. But pilapanong pastor, in what way? Hagano ka rukom, hagane ka por ka jongi ka bamenta, bangin yo iyo Jisu. Ngakwa banyalam jing mut yafikum ne. Lots of confusion. Hagane ki sngi ki bamenta. Shibon! Kijing but kijing yele. Shibon kijing do jingkermen. Shibon ki breu kim snotho. Yiki jing hikai naga ktien ka jong Blei haga jing yaday ban yo I ya u Jisu. Let me teach you today. Kani kaday ka ba nga ngeit na do ka donot but kaman sim ka jonga. But nga ngeit kan I man sim na kabanta jong pi haba pis ngap yakani ka Khubor. Ka accuracy lani kata ka jing penpau ka jong Jesus Christ hangabat hapi hagani ki sngi ki bamenta kabam donsho kano ka jing bakala day ka jing penpau ka jong u yalade haga ktien ka jong u yaro yo trai. And if you want to see Christ, if you want to see Jesus Christ, please see Him in the Word of God. Amen. Namashibon ki breu kyang ngayo iyo Jisu kumta ngayo iyo Blei kumta o prabangay bait kadon ka por ngi bakala. But when we read the scripture, when we read the word of God, we will see Jesus Christ from Genesis to Revelation. Amen. Hallelujah. Kata prabangay bait kaday ka jing penpau ka jong Jisu hangabad hapi hagine ki sngi ki bamenta. And if you want to see Jesus Christ, see Him in His holy word. Glory be to God in the highest. Kamat kababod hagane kapor gabamenta. The resurrection power destroyed the lies of Satan. Kabor jong kajing mipat kajong trai Jisu. Kapan ken, kapan do, kapan dam, ya kajing syukor kajong usoitan. Piang pastos ko bahabatay, pimut ayu ba piong, kapan do, kapan dam, ya kajing syukor kajong usoitan. Ngipule hagaktien kajong Blei, but ngishem Bakaway nakidikot kong, they gave large sum of money to the soldiers. Pikan mau ki breu, hai ki por, ki ai pisa,
yakito kinong up hang to, bakin tok, bakin syukor, bakin ong, kabalamler, syapang ka jingmi pat, ka jongu trai Jisu, ngadang perkat, shwa bon sa narpnayo Jisu, lai po telikis bay rupa. But hashwa bau Jisu unmi pat, ka Bible kong laay shibon ka pisa, hay kita kisipay kinong up, ya ka jing tep ka jongu Jisu. Ban yato ka na lamler, kumba donro ki briu ki ba perkat kumta, nray nga kwa ban ong yafi kumne. Money cannot silence the truth. Hallelujah. Kapisa kanamla. Ban pen ngap jar ya ka jing shisha. Don ka jing ong kumne. When money speaks, the truth keeps silent. Henry la pin pulib ha ka ktien ka jung Blei. When the truth kabamod haba Jisu Christ ubo trai uba ong yalade I am the way, I am the truth. Haba ka ne ka jing shisha. Jisu balong ka jing shisha ula mi pat ki bor jong ka pisa kimla banle yaro yo trai. Hagane ka por ka bamanta nga trai pitip kumba ong mano hagane ki por ki baladep don kita ki breu ki bala job lese lane ki baong ki penbam de ka pisa bat kumta terter nray nga kwa ban ong happy don mano bala ban pen beat yo Blei don mano bala ban tit ya ka beneng don mano bala ban tit ya ka jing ka jong Blei ya ka jing ka jong Blei ya ka beneng ngin yo ya ka ladangi pediang yo Jisu Christ ubala mi pat na ka jing tep hallelujah ubalong ka jing shisha but ka Bible kong if you know the truth will set you free. Hallelujah. Let's say don't bring jong firo pidang confused shapanga jingmi pat ka jong trai Jisu. I've got a good news to tell you. Nga don ya ka khubor ka babha ban ya to ya phi ba u Jisu ula mi pat yero yo trai. Kamat ka babod hagane ka por ka bamanta. Kabor jong ka jingmi pat ka jong trai Jisu. Kawanrah ya kajing penkia yaro yo try. I strongly believe in healing. I ngo yo Blei nakabenta ki nong sumar ki ba don burom I ngo yo Blei ya ki nong shem ya ki dawai ki dashin u Blei un jingkyrkhu ya pi ban nga duai bo Blei un pendon kam ya pi ban wanrah ya ka jingkia hagane ka protei shiki breu ki ba bon ki ba pang ki ba shitom. Andray habang nga puli ya ka ktien ka jong Blei nga syemro ya ka ne ka jing shisha. Baka bor jong ka jing mipat ka jong utrai Jisu ka wanrah ya ka jing penkia. Pilabanong haganu guru kom pastor. Tungin pai biang show Lazarus. Pikan mao na hem ka Bible kong Lazarus was sick. Lazarus upang, but hadin baulapang ulayap no. Kabamot Lazarus upang baruyap. Kumbahag ni kisngi ki bamenta kidon si bon jat ki jingpang. Larangan jer yapi lese baro si sngi. Kan sim kapor ndray nga kwa banong hapi Lazarus upang baruyap ki brero hag ni kisngi ki bamenta ki pang bat kiyap. Kay kabalajia nga siyam hagaktin ka jong Blei. Habo Jisu lawan haga jingtep ka jong Lazarus. Ubalayap namar ka jingpang ka jong. Baru Jisu ulakren yaki kenten jong ka jingim. Ulapan mipat yo Lazarus naka jingyap. Barhadin bo Lazarus ulamipat naka jingyap. I know for sure nga tip ya kaneka jing shisha automatically that powerful word from Christ, the resurrected Christ, ubong I am the resurrection.
pikan mau Jisu ong yak de ki contain. I am the resurrection. I am the life. But habo Jisu kren, how Lazarus boon mipat, ka contain jong ka jingim, kami na ka syunturu Jisu, but ka let siya ka met ka jong Lazarus, but ula ring, ula penhir mensim, ula im. But sakaway ka ba pinshem, haga met ka jung Lazarus, kabala penyap yu, kato ka jingpang kaladono yaro yo trai. Why? Pila ban kali, haga no kurukom, ka daw kalong, baka contain ka ba mi no Jisu, kada ka contain jung ka jingim, ka contain jung ka bor, ka contain jong ka jing penkia. Dana pring jong fi ki ba pedya nga, haga ne ko por ka ba manta. Piyong pastor, I'm weak. Yes, I know we are weak. Ngilong ki batlot. Henry ka Bible kong, I ubatlot ong ba nga klein. Upol apostol uong yakinikikantin, tolong pi ki ba klein. How try but hagabor ka jing klein ka jongu, kae ka gabor, kadegabor jong ka jing mipat, ka jongu try Jisu. Spiritually, you are sick. Haga jinglong ka jingim ka bakanjaman sim jong pi pilong ki batlot batla da pi ay sa haga ne ka jingtlot pin yap haga jinglong man sim Henry ka Khubor jong ka Easter Sunday kalong u Jisu ula ay biang ka jingim yo Lazarus mday tang kata ula pen kia ro ya ka jingpang ka bala pen yap yo yaro yo try. Let's say dona pring jongfi hagane ka por ka bamanta pipet yang piong pastor. Spiritually I am sick, physically I'm sick, but lar kane ka jingpang men same ka don happy lane ka jingpang jong kane ka met ka don happy nga khot yapi hagane ka por ka bamanta shong hakmat jong ka TV ka jongfi. Tongin ya duai hagane ka por o nga trai ngalayo sngaw ya ka ktien ka jome ay bor ya nga ngaladep ban ong happy baka jing mi pat ka jung trai Jisu ka ay bor nagabanta jongi bangin laban syakri iyo trai but menta piyong pastor duai nagabanta jonga tongin ya duai ngatip pipet ya nga hagane ka por bat ka jing kia ka donut bat ka mensim ka jongfi u Jisu da ka bor ka jing mipat ka jongu un weng ya ka jingkia ha ka jingim ka jongfi dona preng jongfi ro ha ka ka por ka bamenta ki bakane ka jan jong ka jingyap kadang tap ya fi u Jisu un pendukut ya ka ha ka por ka bamenta don ro na preng jongfi probangay bi ha ka por ki ba kwa shishaban yo yo Jisu ha ka sem ka jongfi ngaladepan ong happy read the word of God and Jesus Christ will reveal himself to you through his holy word. Dana pring jongfi kibong pastor duay na kabda jonga tungin ya duay. Trai bait nga ay ngu yame sa sisin pat hagane ka por ka bamenta. Iya kane ka kabua Blei ka bamela ay hangi ko trai. Bangin yo ban syakri ban pendon buram ya ka kerteng ka ba koip tam ka jome Blei bat ban duwairo nakabenta ki paraman sim ki ba kodor hagane ka por nga duwaya Blei let's say dona pring jonki ki ba shate ki ba shakom haki bor ke jongu baman haka kerteng ka jongu Jisu Christ bat ka bor ka jing mi pat ka jongu Jisu try pen kot ko kenrad baba ya kene ka jan jong ka pop ka jan jong ka jing yap ka bakan jaman same na ka jing im ka jong ki Blei but ko try bakin long ki brew ki balaj Lord let's say dona pring jong ki ba kia ka man same ka do not ko kenrad ha ka jing im ka jong ki kumba me mela pentelon yo to mau ko try pentelon ko try Jisu pen kan riano ya kene ki jing ko pa na ka jing im ka jong ki ha ka kerteng
ke jong Jisu o kan rad babha don ro na pedeng jong ki ba pet yanga ha kan ga por ka ba menta Blei ki don ka jing ko trai ha ga met ka phat ka jongi kan rad ba da ka jinget ko trai bat da ka jing sngoret baro ha kan ga por ka ba menta nga kerpat ya me Blei be hot rengkat ki dawai ki dashin ki jing sumar ko trai ki ba ki layo ban nga kerpat ya me ko trai be ba kan ga jo ka bor ka balapan mi pat ya me ko Jisu be da kan ga jo ka bor ko trai be pen kia ko pa ya ki prabangai pen kia ya ki bapang ki ba shito ma Blei palaj lord ya ka bor ka jome ko kanrat ha ka jingim ka jongki ko trai bar bakin mat a Blei be ya ka jing pen kia ka ba janai ka jome ai bakin sngo tho ko trai ba ka bor kalamino na me ko trai bar bakan tot shiki met ki pat ki jongki ai ngo ya me kanrat ba melayo sngo ya ka jing duai haga kerteng ke jong Jisu bala mi pat na ke jing tep bat uba im shadu ki bom jukot hallelujah hallelujah yo Jisu nong pen amen to trai jong ke jing suk un kerkhu ye fi baro bat nga duai bo Blei un ai bor ye fi nado matagasngi ka ba pio sngo yakane ka Khubor naga ktien ke jong Blei Blei jingkyrkhu naga benta ga buram ga jong amen Habalasa narha kalbri yu Jisu ba I jonga Ompo liu ko dor la kersoi ban pen kut ki pop jonga Ngatang shu ngeit has nam ba kut pop jonga la shu map bat la sat kut parno junong dagas nam blash lei kasadyanga kasnam kordor u Jisu kasat kun yanga kasadyanga kasnam kordor u Jisu kasat kun yanga Mentanga syuri hakas nam lenti jonga ubetin hi Hajing I jong ungas ngosok ngasuk men man lakas ni Hajing shi tombat jing tenju om don kuma ushisha Ulok blapin shlei lakas nam Pansat pop yanga kasadyanga kasnam kordor u Jisu kasat kun yanga kasadyanga kasnam kordor u Jisu kasat kun yanga Un pen pong yanga jan pernai onda jinglet kalawai Un pen yeng yanga klem tho brabat ki ba ko jong utrai Ngan raya ro junom yu Jisu ba I jonga Ngan rua junom tam ya kasna Blapen im yanga kasadyanga kasnam kordor u Jisu kasat kun yanga kasadyanga
Kasnam koridor uji suka saat kod yang mentaktikat bangadang im ngasyuk men hitang batu ngan penlut la kabor kabut tang ban trai na marjong u nga ai lut kamet bat men sim ban le jong u man ba khoi ban walam ki wei gi men sim kasnam baku kasat yanga kasnam koridor uji suka saat kod yanga kasat yanga kasnam koridor uji suka saat kod yanga Di mga baong sa narpnaya Di mga bapenplay kasnam jong mi halor kading pna Di mga basyon Di mga babentiw Babya mi halor kading pna Siya ulum ngapay ngadang yoi Bakas nam katut kadang ud hapo jongi Ugi kmat jongbi Idang jingam snam hadu Kaklip mat bagi rakyami Trai kumlun mi balot Yaki pop shirkei jonga Trai kumlun mi Aisyah Kum yang amik dok mira Ungadas ngungu Pomla nyushu Ungadas ngungu Mi map nakli hat do Blei along Unong pop bakrau babat Ternembat ubrek hajan Kading pna Mepet ianga Dakandur bai melong Kat bangadang sayami Halor din na Trai kumnum mi balot Yaki pop shirkei jonga Trai kumnum mi Aisyah yang amik duk mira Trai kumnum mi balot Yaki pop shirkei jonga Trai
Jinglong briu ban phong Bayanga ban yo ben im U ben ka jing sarong jong la
Shaget Simani Becha Kalbari Jing ba u Chris Katkani Ba u yani Jesus ba jong la jing me ai ban pen me yang Daji itu wat yanga lapo laban yanga hater pengu bayanga ulam haying iba kat ba ki angel ki yarwai kik men sao dong ka khet utrai jingim wat yanga akas nambla thit yanga jing ai bla kreng yanga haka shadem utrai